Ka Seiñ Raij Jowai mynta ka Sngi Muchai kala Pynkut ka Lehñiam Behdeiñkhlam ka bajulong shisien shisnem Hapdeng ka Jingiphuh Iphieng. Sdang ka Behdieñkhlam naduh ka henril tarik bat Pynkut mynta ka Sngi Muchai hakabala pyndep ki jinglehñiam naduh ka nguh ka sut ka shor da Dolloi ka Elaka Jowai Langdoh Pator bat ki Waheh Wasan. Baroh kirat ki balawan penpoi mynta ka sikut hapok ka Syiem Aitnar kila don haduk khat lai teli ya ki bala shna kerpang da ki dong paper hapok ka Raij Jowai ki badon ya ki kubor jing sneng jingkentu ya ka imlang ka salang hakani ka Sngi Pynkut ya ka Behdeiñkhlam lawan ban sakilang da ulat ka jela Phagu Chauhan Chief Justice ka Meghalaya High Court Sanjib Banerjee Menteri ka Tanat Revenue and Disaster Management Department Kyrmen Shylla uba Adelbert Nongrum MLA Deputy Commissioner ka West Giant Hills District ba BS Solia USP masih serti nalor kiwede. Nakaliang o Presiden ka Seiñ Raij Mao Arshalam ulaay kublay kerpang ya Baroh ki bayadon bentalang hakani ka Lehñiam Behdeiñkhlam mynta ka snem hajar pulai Kyrmen Shylla baka jing pyndep ya ka Lehñiam Behdeiñkhlam kadai ka wayne ki bentaban be ya kapang ka shitom ka bamsap bampong kanyada ki kun samla na ka jing di pinbuat kum udrak ka kiat banyada na ka jing sya thambor ki kentai kena bat kanwan rasendan ya ka bha kamiat ka roy kapar habaro ki liang. On their way, dancing and holding their dog play.
pilihan yang diberikan dengan Lehñiam ajar Adelbert.